Nadu ba u Elon Musk ula don lang bat kesorkar jong u Donald Trump. Kumta ula nang bun kambha namar ba wat kilat kilenti ban penduna ya kacing lut sing step ha kacing terkam jong kesorkar ha Amerika. Henrai ka don tang ka waipat ka benta ka ba ula pelak nang nadu kini kisni kata kalong ban wat ki kentei kibat don ha ka X kapadai ka rensan social media ka ba la long trai gama uhi bat kadau kalong namar ba ukwa bandon shibun kikun une u hes pak tam ka perthai udon menta khat sau ngut kikun bat ujukran ya shibun ki kentei bakin yo kun na u nak penta ban penroi ya ukun ben reu ong ka kubor the Wall Street Journal ha ka jingye jong umos usiem ba lada ka don ka jingkha kun duna kumta ka jaj ben reu kan sajano nakasla perthai bat kumta umos uju terwai kentei ban ikon watla dakwa bat penpau pajba ya ka jingye dei jong u bat ki kentei menta u Elon Musk udon ha ka telah terkam kabal ai kerteng ka dok DOGE jong u Donald Trump bat deiru utrai uba peniat ki hendruk teli ki company hadu menta udon khat sangut ki kun na ki sangut ki tengah jong u bat kita ki kentop ya ka Justin Wilson ka Norway bat ka nong thau jeng ruai nang tapat ka Siwon Silis kabadai ka director jong ka Neuralink bat ka nong thokot ka Ashley Sinclair bat ki don ki bayatu ba umot udangla bat penio kambun susu ki kun na ki wepat ki kentei katai ka kubor jong ka WSJ ka kamru ba ka wei na ka nong hikai man kamai pisa ling ba ka cryptocurrency ka Stephanie Fong ka ban la Japan katai ka wei na ki ba umot ulai kren ban ya shong bat ban yo kuno umot ula follow ru ya ka ha ka ek bat menta ki la bun pha ki ba follow ya ka bat ka jing kamai jong karu kala jurba ha ka ba kala yo ban kamai hatu $10,000 nakaliang jong ka fong kala tu ba kam chum la menjur satya ya ka jing terwa jong mos henrai la tu ba kala ai jing mut jong mos ba unya keren ya ki parlok jong ka ba kan tu ya ka Ashley Sinclair ka bala dep yo kun uwei na umos henrai hatin ba ka fong kala kanta umos ula unfollow no ya ka ha ka X menta kila duna ba ki nong but jong ka bat ka kamai jong karu kala hier shikadai nakaliang jong ka Ashley kala stang ban ya pha jing tho markaliang bat umos ha usnam arjar apulai bat hatin kila stang saka jing yi bat ban yo kun na umos henrai ni umos ukwa ban buri ya katai ka jing dai bat ula terwa ba unsiu ya ka hadu $1 million bat ka bai tumar kalong $1 sibnai henrai ka Ashley kala kentaj ban buri bat kala ya tu pajba ya ka jing yo kun jong ka na umos House nam baladep ka kot kubor New York Times ka kamba umos ula tit ya ka jaka ka ba khat 100,000 spa square foot hapo kanong ba tesat ka ba chong dor hadu aspa khnap san klur ka pisa India na benta ban pensa ya boro ki kun bat ki tengah ki jong u hakaju ka jaka tangki ni ki kubor koblesibun ngin sekedupat haki wipat ki video